Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Chief Secretary ha ka kaipot ba ka phash ka Meghalaya High Court halor ka mat ka bayade bat ka jingti bat jingket daw yong bi an ka klem pen paw ye kinu kilat kilenti ban shim persha ye kitu ki officer sarkar ki bala phai da kan riang bat le kom bam yu I ya kani ka kam bi an lani kitu ki officer ki bale se kila don kti ban ya rap ha ka jing pen ya ye kani ka kam bi an Hakala sni ublay kila ingut kinong bishar ka High Court kila shong bishar piang halor ka te ka mat ka bayade bat ka jingti bat ka jing khayi to yaw daw yong hakani ka jalla haka kai phot jong ka Chief Secretary kila don kisla ki bala pen paw ya ka ka ba ka sarkar kala le ban pen trai kam ya ka hukum jong ka Supreme Court bat ka National Green Tribunal NGT Henry hakakai phot shimla pen pau bania ya ke pen ban na kalyang o Advocate General ulay thu ba shimla la ban pen rung lut ya ki jinet ki jinan namar ki labun chaba palan la ai nuksa ba palat la hajar sanspa teli ki trong kila sha'bat bat sha kurum namar ka jing pen ken ya ki kandon ka hukum jong ka NGT bala pen mi ha ka santarik ukla lingkot arjar khat khandai bat la satya ban ai lut ya ki jing batai ki babnya halor man na ka we pa ka we ka trok ka bala sha'bat bat sha kurum Kaying bishar kala ong bakapaw bakidan ka to ka ni ki baka sarkar kala le watla na ka kai phot kam shai satya la ka sarkar ka bala pentre kam lut ni mi ki jing tha jong ka Supreme Court ke NGT Kaying bishar kala ong ru bakapaw ba shim la bat ya ka por bandi lilam ya udaw yong bala yo kurum Nalor kata kaying bishar kala ong ru baka kai phot jong ka Chief Secretary ka klem ku daw ye ki sien jam baka sarkar kala shim persha ye ki officer iba tang bakila phai da ka kenriang kat baka jingti daw yong be an kala ya chakman henrele se ki bala don ktiru ban ai jing yaram Kaying bishar kala ong ru baka day ban don ka jingit kli bat day ban pendet jingmot halor kani khanang ba anla ban pha da ko khubor ka bajam bat ka bashai ba kitu kinong pet ngor ken sa sha le la da la lap ba kidon ki ki ba ki klem le wat la ki la lap ru ka High Court kala ong ru ba kani ka mukot duma ka day na ka benta ban penti kana ba ka don ka jingbuat ba ka jing pentrai kam ya ki hukum bat jing tha jong ka Supreme Court bat ka NGT na marle se ka Supreme Court bat NGT kim don jing tip ba ka sarkar ka klem la ban pentrai kam ya ki jing tha bat ki hukum jong ki Nalor kata ka High Court kala ai jing mut bakan bha la da thung da ka committee ka bantrai kam kum ka tu ka committee bala thau da ka NGT minshwa na mar ki don ki khot jong ka tu ka committee ki bala yo ka jing nang ka jing tep bat kin kham la ban penti kana ba ka jing pentrai kam ya ki hukum bat jing tha kan long ka baya bel la ne kin kham la ban yo bat ya ki jing duna na ka liang ka sarkar ban pentrai kam ya ki hukum bat jing tha Kaying bishar kala ong ru bakan sa syong bishar biang halor ketei kamat haka khat khandai tarik uyayong arajar arpuar haka ju kopor kala btha e ka sarkar jala bakan pentrai kam ye ki hukum ki badang sa kumju ban pet ngor halor ka jingti ye ki marpo khando haka jala khnang ba ka mariang kan sha kta shu kala ong ru bahadien balale e ki sor jamin ba jing pet bania ka sarkar ka de ban pensilor ye ki jingti marpo khando kat kum ki kendon an khnang balla ban penbuan ye ki khajna jong sarkar kumju bandon kilat ai kam ai jam